Ngap de jing sungo iblay ni ke por betai ke bang yo pat ban ya kren biang bat pi leng ba ke tin ke jong blay ba ke ski don ru ya ke ka jing pla leng ba ke khon ke jong blay bang nge pin shashkor ni ke jing pla namar ba nge ublay unda ke kusha ya ke ka jing asko ke jong pi ke ski ke bomenta but ha ka bible fin da ken ma ba bon ba ki brio ha ka ba jisu la pen kia ong ki wa dia thu ya ke bangangale en reina mar kata ka kamba ka baki yo pediang na kata ka ke baki la yu i la jong ki khmat ya ka baki la mat am kim la ban set ki la yathu ya ka jing shisha bo jisu open kia ki par ka de shisha ka ni ka sngi manta na mar ba bleu la le ba la le ki kamba ka de ngir ban yathu ya kata ka ka bo jisu la le ha ka jing im ka jong ita ta ka khon ka jong blei ni ka por kadan men yathu ya ka bo trau la le ni ashkor ni ka por kindian wana ini ngani misteri wana ngai chnong yo ngala jantia thalasken ibertu yo ganal runa ngawana ngani ga misteri knang yo uplai gi kamba utra jisu wada pen ila ne wa depen yo gi kamba haga jing im yo knang yo utib atau utrai wa kam ganti wa karku ne uplai nga cibon ki jing ale haga wa ngala luti haga jing im go to o kamon yo utrai tanga engo yo utrai unong ya laminga wa yo uwan hado ni kasngi haga ni ga PotterNet misteri ke wana yo open siau engo yo utrai ni khublai ye pastor ko pediang siau ba ya nga han ni kasngi ani khublai lang ai woro kinong tre ka kam yong blai haga ni ke misteri khublai ye pi BAROH lang hi haga kerteng yo utrai sanga open siau ka jing im ka jing lalu ti yo nga haga jing im ke to utrai ka jing im yo nga haga jing lalu ti yo nga to nga mana ga bru ko nang im haga jing long jing im tenrai ka ga niem ko pu siau tho ta utrai uwat utho nga mana ka ga bru ko da chemi utrai la do snem ar hajar nyau te utrai utho uwat nga te tip balani thrang wan chaga ta jing im ko man kam ka ta kristan teman mana aga kristan lani haga ta por tara la lalu ti siau ka jing alam lani ka jing hikai utrai nga cipon ke jing yalam ke jing start lani nga mana ka bro ko bait lani ka wa nang ko tip ki jing pore puthi tas nyau tho to ka jing maya ka yong trai ura nga lani uyalamenga do utau man sem ka jing start haga jing im nga ta tip all lani nyau tho to ka jing hika yong trai to ko khrotam haga jing im nga te upsnyau haga por ko ngala luti haus nem ar hajar khatwi ke ngamat ye gitigi jingpang haga jing im nga kata jingpang at ko nga at la do kle do kjat ka jing at haga ta por ka nga at kata jing im nga da ta mensem ko thrang bha yo turai usnya ngo la ne usania haga ta por jo perkhat dan ne jo em kata jing snya nga man chinu wat tho do wa yo wan kan ka jing pen khia haga jing im nga perkhat la ne ya tho bha hinu tho yo jing khia ne utrai upen utrai kun tu nga to no phali tu ya katai ka som no ya katai ka te chuao som ka pen kentang ya ka duai haga ta por kloy pendep ya kata ka jing ong kata ka jing snyau ka jing im nga man se mutrai kun tu ka jing im nga kloy le tu kata ka mana tu kata ka nga ra ya kata ka the kata ka bor chi da bor kata ka dem duai mana dem duai mana ong amen ta sum ta sai mana da sum chimi kata ka yu simi kata ka yu bia sum ma chimi kata ka that sum ko nyam la du khle do ka jat nyami kata ka ko deb sum ma sen deb nyami kata ka de kata ka that ringa kau ringi kata ka
kawaringi ti ad yonga hita pla jalang kata jing im yonga ma ile chinu ti ad wa wiringa hawada ba usum da nyame gini tat teni ti ad yonga iwa plado wa kata jing ad yonga ijing hab utusnyo yonga wadalu dusnyo wahab haga taga por utra ule ikamba haga jing im yonga iwa mjo chamla ni iwa mjo mal ni mjo yo ya le ikamba haga taga por utrai ule ikamba haga jing im yonga ngo utrai upan im yonga sakya daga jinga ile ni daga jing siu spa o tai ho ike daga jing pan im hado ni kasngi hado uyo upla ikamba daga jing pan im ni daga jing alam utrai bat kumjo kata ka jing lalu ti yang ngala ponsen nga umius nyango lem jo yele u ai khubelai lem jo yele kon moyo tra ha ka jing ai burom hamal la kasngi ponsen nga kalet no ya kata ka jing le bhag yang tra ponsen nga jinga lu tra da im kata ka jing long jing im chirup kata ka jing im yang ka do ka jing im chirup kan ki perthai ke tip hile usnya ngo lem tip hile usnya kori kita jing le bhag yang utrai te katel utrai umnya utrai thawi kita jing duna yang akam gabru utram jo thawi kita jing telot yang ngala ne ki jing duna bosen utrai ukhot jikhot yang haga te ga por lai poi usnem 8000 khada mat pamat hewan ijo pijo ti jing haga khon gyonga mana mat hai ti jing haga taka kon nga ikijut jutom yongka kejut yongka lado wapun ka hado wakaya ka ikijut yongka iwom kodde iwa 1 lai iwi yo iwi lai iti wa at 1 isti wala iti isti 1 iti at lai iti at 1 giti jing rai kho ringsti 1 iti wa kon jagiti ikijut haga jing yongka haga taka por usnem 8000 khadar ikijut yong kata ka khon kiwa himut yong am imde kan ka khon yong imde gar ngam poi thong hide pe ya kan ka khon yong haga ta ka por ta nga jo ya jo likhi mala mala ka sngi ta wan haga ta ka por wan na yo ta ka khon yong yo em thau de chi ka ta ka jing em mem thau de po chi ka ta ka thong ku wong yo ka ta ka khon utrai unong panim yong haga ta ka por wan no ka jing im yong hai te yam thang te hai ti por ni bha uto upa la em ni bha em lang wa i ta ka jing do la ka ban ka jing ka khia hado kan no te ha ka por nga wan ne yam jaw mat uyo wat ai ka khon u tho wat i te ka do wai chin lam yo de da palat i ti jing i tho ma chi di tho la ni wat chi wat khlem yo jing khia ta ka por utrai uyo i ka jing im yong ka bru uong no nga wat yam wat sket ma pa ye no chim mi ka ta ga ten pure usnya tho pi hado kan nu ka jing ke hado kan nu ka jing ma ya utrai ham jo yam ham jo sket ka mi la da pa yam la da pa sket kan nu ka jing ke dang wan ka jing khia ka jing siao si hi thau khlai hi thau nang pan ban nang jor ye no kloi ye no snya kam ma da yo ya kam ma yo la ni ka yo kala mat khamat yo try uda wan ka jing kersu ka jing kentu ha ka jing im yong wan no kloi chim no ikita kten mana chim ka kten ngam poi perkhat wai mo cho wai hit wi kten yo chem itu ni bha utrau dia lam lu se ma sen wai nga chami ka kten genesis kalau nong ko ar pha war ka khot ko nong kong ong ka kten bat kini ki ai ro ba u blai ulatan jo yo abraham bat u da ong ha u ko abraham nga le tho hakmi manga bat u blai u ong to sim menta yala u khon u ba e u yomi to khele chakarim moreya to da khe bat kenya ai ngoi u hangta hagat ka por ka banga purai te ka kten katel pusnya thor hado kanu ka jing ek bat ka jing maya yang troya nga pusnya tho man da be da purai te ka kten hita bo aklop bo ik ka kten nga yam pa yam bi sia tha we ko ngo hi ai te ka jing wan ka sur ta ko ngo e da chimi te ka kten yang troya da purai man na yo troya sia tho juba wi nga
Katu konten ke pa pura kam cai snya pa katu konten uniu bru wa em hakini konten na pura yang pa o hado kat nu ke jenga yang o uniu kon yang o semen wa tang semen marwai o bo wa e o mana ongai o to e no inu kon yang mi kamu belang kau belang kenya e nyo utrai uyalam utrai wale sekiat ya ka jingim yang uniu chokri yang utrai tamana pun siang utrai yang sapang kata ka jing maya ka jing ko Abraham yo belai hun ba we yu konsumen terang yang cho utrai ta kata ka por utrai onya pa kan ni ki kon go ya pa worok san ngot iti po san ngot di kono kan ni ki kon gyong pa nga ya pa san ngot chenrang kan thai chrum yaแต่พากันนี่กอดดิดกันนี่ยามกันนี่จามมัดยองพาอุนิวบรูเซเมนอุคนยองโอคนอุกลอยอุไอตีช่างแมวมันว่าอาร์ตเตียนแมวมันบรูว่าก็ตะกันเซมกว่าเต็งว่าใส่อุกลอยอุไอตีแต่พายและมันพะกบรูพามชเนียพยางาพามมันพะกะกบรูไอตีลุดเยลเดฮะกะจิงกวยตอกับมันยองพามตอกว่าไงยังให้แต่ชิมเบียงสิจิเซนya kata ketin utrai mana cimici sen te purai ya ka senyau hita cheo tok sekiat tok nga ka rupaya meu ngai ala ni meu chania ayu utrai meu mana ka bru sekiat ko IT ala de kat ket ki kamba ko o dale ka jing meu nga mana ka bru to ko senyau thok ban chania IT o nang man bai ka bru ko wa re gedong nang mana ka bru ko wa meu bo utrai kamat haite raya la de ko jingmon no uai kita ka jing im kan ka kon ga nga cho mem deu pendi da wa mem deu sumare ya ka da dai be ong chong ka mon yong me chim hei te utrai uyalam ya ka jing im yong nga mem deu mana ka bru ko wa sumar hok e ni ka kon ga nga da e bong chong ka mon yong me namar utrai tip i ke ti jing yo iya kata do not gong nga ko wa hado kan nu ni jing ngai yong kan ga bru hado kan nu ni jing ai ti yong kan ga bru yo no utrai so ya rap perchano yiki ni no ya rap chibon no ya rap sumar gini kon wa de ka jing im yong nga e no kata do not gong nga ko wa chania wat ko scam hado kata ka por ta nga ai ngo yu try wa e nga sket hado katu ye sket uman kata ko chania la ni ko eti hotrai te nang lai kata ke jing lalu ti hi kata ki kamba wa yo tra em we no meu jingau la ka jing imonga ke jing maya bat ke jing hika yang o chibon wat kan ka kon yang to mai ti ya ragam te ne mbai ya ragam te le man pi yom yo hidi ya ka kon nga sia yo ngam im hidi ka kon le do no ka ta de ke jing ngai bat de ke jing eti yang nga kon yo jing kya yong ka tala daman ki jibon ki jing arab ya ka ke jing pelut ke jing pesep yong ki para marjan ki para yong ngala ni hadu ka benya yong nga jibon ki jing arab ke jing lut ya sep hitele to nga sia tho to ki jing pen kya bat ki kamba utrai upen imi ka kon ta im ko te ai ngo utrai wo pen imi ka kon hei mut yong nga ngam im de ka kon na utrai onang pen imi ka odang pesa ka hado ni ka si hado adap ka ar pa wis nem de ka jing ai yong o la ni ka jing siu spa yong ka kon yong nga ka im ka tele nang mana ka bru ko wa sa dom ko pusiao tho si sha yet ka ten ngong utrai hado kan nu ka jing im yong nga ka ya tei la ni ko ya dei kat kum ka mon yong utrai nang man hi kata ka bru ka jo hi kata ka jing im ka wa la lu ti hi kum siao tho hi da la ha usnem ar pau ta yo i kata ka jing hi kai lo wi nu chukri yong trai japang ka kten ka wa ha pure bnia ha pure ya kata ka jing hi kai kat kam ka kten da pure ka mana pure ka siao tho to ka jing maya ka yong trai ha ka jing im yong nga pensia kuntu no kan ga kenten ha ule ka jing penbaptis ha pendep lam pendep ikan ka jing penbaptis tapi yo nga nang mana cabar
kata ka jinga nga mana myo kup kores mana ngai kan yaktin pio hete wan kata ka jing sok ta mbang se da klem da ko ngo klem da pedang ka jing pembaptis ta hap pedang ka jing pembaptis hap brai ka jing imyonga uchim no ka jing pembaptis hap biap no kan ka jinglong do hap im da kata ka jinglong mensem ta hap ko jingmut bat hap IT kan ka jing imyonga ha kata ka por kat kapor ko nga pudap daro pembaptis perchang we kwa pati kerja koduma boncek di cimbam JAKHLIA ha jing myonga mye perchang we ngamye tada ka jing maya yang traw ya laminga ha jing pembaptis hagas hautos nem hajar hawi ngat pembaptis mana pembaptis ha kata sini ngasiau to ko jing phala bat ki kamba utrau da pelai nga la ka jing dom la ka tiki bam JAKHLIA la ka tiki jing bam arya ki wat tingit ko pencot la ni ko pen mongi kan ka met utrai usai pen khoi lut nga da kata ka jing pembaptis ko da ko ngo kat kam ka tien pen khoi lut phoi na waro iti jing im JAKHLIA ka jing bam JAKHLIA nga pen khoi nga ha kata ka por mana da pembaptis sinyau to ka jingalam lenti yang turaya nga wat ka ktien kamjo tip ka ktien kamjo ye ale usinyau tho ka ktien yang turaya kamjo ye ale u penchono rim sinyau marsin deb ka jing pembaptis sinyau chia ka kadal na marsin pure mario jing mot marsin pure sinyau em kata ka jing kentu turaya hapo jonga sinyau kata ka jing maya yang turaya ko ya laminga ha kata ka lenti ko baik ko scam haga jing im kat kam ka ktien te mentu ta upsnyaw chikiwi ta pui hado kanu ka jing maya ka turai ka ktien ka turai nga snyaw ka jing myonga nga snyaw ka jing im myonga to snyaw kat ya nga ai ngu yu turai nga sngaw namar ka jing maya ka yang turai dimenta ka jing im myonga wat iwam jo tip bat iwam jo snyaw nga snyaw wat iwam jo tip nga tip namar ka jing alam bat ka jing hikai ka bat ka scam ka utrai ha ka jing myonga utrai ubat scam nga hado kini kisi nga ai khublei ka jing le bha utrai ya ka jing im myonga man ada pembaptis wan kata ka surku onya tono phapla tengah cuap i kata ka jing pla hinu plan macam tahu pla man dapat manda pai bha chaliang ki phone tatip atau upastor jing pla chibon ni kita ki bru ke wangai ta perchang ulai la ne umi la ne perchang ya khnang ya opoi chata ka jing pla na mar nu soitan u le percha u khom u te yang u khang lat u thoki lat ki boik ki budia hado ka nu pendo no nga chapang ka jing pla katang snya ko ta ka jing imyong nga ko nga kamte mana kam ka bru ko wa artatin mana kam ka bru ko mrai kan ka jing pla man ba ka bru ko ri kedong ko mnor u plai ki ti kamba uturai udah terai hapo yang ngau penyo le ki ti jing mayas bun ki yang ta man na da blite ka jing im yang asnya ka wori jinga ne ka wori kedong oi kata ka jing im ko ngam not ban pla ta hites nyau ki ni ki jut ki yang nyau ki ni ki jing pang ki yang ki wa jo em la do i paru patti bi uturai nyau kan ni ladu ayo ke jing pen khia ke jing pelai no turai sao da yo hakini ki si ngat wallen no iken ke jing plau mno do rai la de mno da le u chlor la ne mno da le u waiti la de umana kata ka nong pla ka nong saki ki jing ba ke u turai da penio la ni u turai da le ikam ba ka jing myonga siao to kini ki jot kin un kelawan kini ki jing pang hanga ke wa borukom wan ke ki mesin ba man ke open seteng ke wa ketika jing im haka jing im yonga tasnya woto kini woto wan kini ki kejut wan kini jing chutam wan ketika jing klomar kerum kan ram kemia dei kemia to kemia hon ki kitila ni kemia tni ketika jing mut namar ke jing wom ko ngo yonga kam kaman bai utor chakaman uyenya le de haka jing long kentha yonga mana kata kentha ko stat ko utei ka yong penban mana kam kentha ko let tasnya to kini woro ke jing ja ke jing wan gini ke jing kejut chutom wan ke jing lengo ke wasnya belen ke jing snyau poi
thong ai nga chin chinu ni bha daga jingwa menur utor ni menur utia menur uchlur usaki ni uplai kamba utrai wa le haga jing imyong haite mana pure ke kteni ong blai dalai pure chemma lagi kinteni ong tura chibon hawanga yo kamba hawanga yo ke jing ku em kam uplau saki utrai ban menur haite wan kata jing kuslai wan kata jing penreminga mon ile man pakawa septeng ne man pakata bruku wamrai yalade ukut jing mon manok kata kan thai kwa chlor uyai lada haino no ulai em kau mana ka bruku ukut jing mon da haka ta por mbang se de khalam da ukut jing mon ka kteni oblai nang chem hi pure probeb kala nong kwale ko khot kawasan ong tungai hau utrai da la ka do no baro but what shania hala ka jing champang hakelenti baro to phlai utrai te un penbai ya kalenti ya jongme ngas nyau mana purai itu kan tel ong pa ya ile wangam bai ken ke jing lalu tu nga ile mana ka bru kum lai lo ile mana ka bru ko kata ka jing imyonga em ka por nyau rohem nyau plok kata ka jing long men sem nyau kau yo kata ka jing im ko wa khlain bat ko chlor bha nani bon sen wan ka jing telot wum nyau kau do la nyau kau phai wan chaka taka jing long jing im ka jo im hi ka por putip yo trai ta haite mana pure ke kteni ong blai ong pa ya wam no phlai yo trai ma no phlai yo trai pa ya open bai ye galanti ya yo nga open bai ye ki kam ke nga open bai ye ka yung ka sem yo nga open bai ye ki kon ki open bai ye ka la hatong hukut ye ka nugu menta ka jing dai kat kum ka mon yo tra open bai penban deka jingwum bai yo nga la ni deka jingwum chlur yo nga pa ya wat ki kon yo nga la udor man ki ka jing im ki kon yo nga la u im ki ha ka jing long thala ka jing im ki yo nga la man pa ya udo udam wat I wat da em le u chim no pa ya la ka jing im yo nga ki jing start ki yo nga ka pru ka jing im yo nga ngam em ka jing start do nga tang ka jing start ken jam sem tang ka jing start ken jam sem utrai u persat po yo nga ka jing tat ka bajanai un aya nga ngatip I ka ktien ke u yalam me nga ka ktien hado ni ka singa nya ngu na mar I nga ka bro wa bek hado ka no ka jing nga hakini gi singa mana kum ka bro wa start tanga nya ngu bat nga ai ngu yu trai wala bahane benta jonga tem ka jing im hi ki nga jing mat ki nga I wa por ki jing ki wa nga ma lai ev yo cv ki khon ki nga waro ki khon ki nga lingot baro ki khon nga pelengot ki jing ki wa hatmir ka jing pang ki wa char khai ki jing pang ki wa lai la ka jing yap namar ka jing don ka lembat utrai ha ka jing im ki khon ki ti nga utrai upelai ki la kata ka jing pang ka wa hatmir ka jing yap utrai usai ki ka snam ke utrai usap spanye ki khon ki nga da kata ka jang ka hok usap spanye ki namar ki nugu ki jing mong ki nugu ki jing ki wa mat hapdeng ki khon ki ti jonga woro ki ni ki lengot utrai usap spanye ki da kata ka jang ka hok da ka jang ko pyong ki khon ki nga ki ko kia hado ni kaski nga kam ka bruka nga kam ka man be bon sen nga jo perkhat jo ngo ngam yo ki ni khona pa ya ngam po ya nga pa ya kam nu la pa ya ni khon woro le ngodo ki utrai wadap da ka jing maya utrai dap da ka jing senai udang peniyo ki ni khon hado ki ni sing ki roy ya par ki ya ko ya khya ki ya nang ya chai hado ki ni sngi ki khala da ka jot da chutam ki khon yo nga chimmi ka nga duai pendi ki kon kin khia em ka por nga chimmi ki duai tang chikuli nga pendi ki kon kin khia nama ka jing ai he ki ong turai ka jing bahas bon ki ong turai usop spanye ki kon jang kin khia tanga si yo to ki jing maya ko turai ka chlei dap ha ka jing myonga da mana ka bro ko do la nga snya mana kam ka bro ko yo kom ka bro ko beng ko dap na mar nga snya to utrai udap ha ka jing myonga utrai u im po yo nga snya to ka jing maya ka utrai hado kan no dala da mana ka bro ko wa chong iyong kundop yo chet iwa myo kam yo ka wa yo ki wi la nga snya
kum ketika bruk wayo kam wayo ki vini bha to utrai de em hapo yonga utrai de te nga halor mau siang tengah siang ketika jing em yonga kajing siang hon ketika jing em yonga halada mana ga bruk wa Cibon ke jing donala utrai utrai me conservat nga utrai uyen de minta yonga ngo yo utrai kuble cibon ba trai iki jing le pha min minta yonga trai ji sunga kuble yemi wa emlang rekat wanga la do was dang mi jet nga hado ni ke singa sia to ka jing alam ko baik ko scam ko me be emlang mi rengkat wa ka jing em yonga mat kum jo le kilok ki jor ki wa pai lene ki wa siao yi kin ki jing phla ki nga siao ba mho man phi ki bru ko art ten mho man phi ki bru ko do no chaphang kani ki jing baptis to man phi ki wa kloi la do ki kon samla bat ki long me ki long pa wan chi ki jing kala mon u rai phi la de u im phi ki te jing im u chimti phi ki jing baptis khnang phi u tura udang ra e phi che ka jing im ka wa thamai u tura udang e phi ki te ka jing suk balai ka bajan mai ka wom kun de kum sangat de kum ka te ka pa liu ka ba toi kum sangat de junam hadu ka singi ki jing wan arsen ge uturai u kam kanti ya phi nga to man phi ki te ki wa pedang hun ni ka jing baptis to man phi ki bru ki wa rai ban chim yo kuris u ya lam lanti ya phi u kuris u nong pen bai ka jing yai ke bat ke jing im ke yang phi bat hadu ka yung ka sembaro he ka wi bat hadu kan ke jing phla la ki lok ke wa bon ngai to ki lok ke wa bon phau kwa u phla ke jing phla bon sen ki lok ki wom not ki phla bon sen art ten ki bon sen em ka te ke jing art ten yang ki wa chi bon ki jing mut bon ki te ke jing perkhat ke wan ha ka jing em ki jing khang lat ki jing khang luti yong baman em cao man pi ki ken thala ni la do ki charang ko jing mot u chimmi ke ni ke jing phla utura udang tei utura udang penskem mi ke jing yang pi utura udang ra e pi ko kham cheneng ke ta ka bor ka jing lom sem u ba dang nang yo pi ka ta ka jing ye ka ta ka jing maya ka wadap chlei ka jing im yong pi to man pi ke wa yang scam kamu utura yu pen imu pelai yang kamu utura ya laminga pi le haka jo hi ka jing alam bat ka jing hikai bat ka jing pen khia bat ka jing ka khu ta ngau pen siao ha perdi ka ni ka singi ngau ong e pi baro hi ka pai ke wa siao hi ka jing phla yo nga ni ka singi siom pha pedang le ni ko jing mo ni bha yo i yo trai ha ka jing wan ar se ni o ni bha ka jing wan ar se ni o trai da daman ko hajan blani kam ong yo so de i bha sdo khat la ni sdo ot em kaw man i kam ki wa ngai em ho man i ko re em man i ko pau em man i ki pru ko yen le ni ko wa ya chakhamat khnang yo i ka ta ka jingkular ku trai da kular unu bangai u yo i ka bai nong ka ba kamen u yo i ka bai nong ka jing im ku pen kreu ha men ka bom jokot te tangkiti ken ten hinga pen snya ha pardi ni ka singi ko da yo wan chini ngam pensnya ye ka ni ka jing phla ta nga ai ngo utrai unong panim unong ya lamenga lang ba ni ka singi ha ka borom ge utrai amen ngai bleu la ku pi lang ba ka ni ka jing phla ka ni ka por ka bamanta nga kwa bang ni dwai ka ni ka por dan preng jong fi ba pang shi tom dan preng jong fi ki ba sha te sha khom ki bor ki jing dum jing le baro in dwai utrai pen kya fi in de dwai ni ka por menta try it up like a jing song wo crowd me go try man me do blade you come back me do blade on pen kia ob crowd ai ngo me go pa ki jing pang ji stam bo jing dum ji le baro kin ria ki jing duk ki jing kado ki bor ko kona jing ting te jing kom ki de kut baro aga gertengu jisu aga dwai ko kona try shi sha aga jim snam jim pen kia i bo na ka por aga ngai ko kona try i ka come back ga jong me try abang i pana me abang i dwai abang i khat kerpat de blay budan hajan mende blay go try bole shisha yak di kamba nga duai nga reger khu ikang ngap ni ka por try kum jo iba ngap ni ka por ko na try ka jingpen kia ka jingpen mai o shisha ko na ka jingpen kala ha ga do ka jong ki ka mat ba ka men sim ka jalong ha ka por menta ka duai nga reger khu ga long yeng long sam ka jong pi ki kam ki jing try baro ha ka kerteng ga budan bor tamu jesus christ nom nem duai nga aingo amen but amen ngai tran ger khu pi ngai ba pinang yo por ha pi ap kmi lan tin try bat ya ka fi shania u
ni bi ki kamba agi jo blin ko kubi ni gasngi pada ki sngi banang wan baro gaji im jo fi. Hakateng Jisu. Amen.